Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kehenyotrap Youth Council lingba ke jubab RTI balayo pediang neka office jang ke Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kalalap baka jing ai jubab hapo ke ying dorbar tauan do menteri barim ketenat sam boarding u James PK Sangma halor ke jing pentrai kam yu smart meter hagini ke jela Meghalaya kalong ke bemsyai bat ke bemya hap satya kat kum ke jubab RTI baka seng kalayo hadin bala puli benia. Hakabaya day bat kani General Secretary ka Seng uba Roy Kupar Senrem ula dawa ya ke Meghalaya Power Distribution Corporation Limited baga day bat penlong ya ke jing ai jing pensyai ka bakham thikna khnang makipat ba kinam ya kendo jing haba pendon kam ya smart meter. Hadin mengilai ya ki jingkren hapo house nam arja arhuway haka budget session haka doi tri umat arhuway kumju ru haka kanyo trik u march arja arhuat haka kadwe trik march arja arhuwe na kalyang jong I kong amperin lengdo ilawan ra ya ka short duration discussion habai dei bat ka power crisis haka state ka jong I ti haka to jing kren ka jong I bat kumju haka jing kren jong I ba process ti saukmi bidi emadi na po mulai kilawan ra ya ka point habai dei bat ka dor jong smart meter bola pentrika mani ka jala ka jong I na kalyang gini ki arnut ki nong mi khman kila penpal hapo ka house ba kala don ka jingkeno ba ka dor jong smart meter hapo ka state ka jongi ka poi kumba shipo hajar tengkai per smart meter te hakani ka khatwe tri umat sarja arpho ngilayo sngo ya ka jingkren jong minister in charge to kopor udai James PK Sangma ula penpal ka floor jong ka house ya bangi ngidon ni ka proceeding jong ka khatwe tri umat sarja arpho ula ong ba kamlong ka basisya ba kador jong smart meter ka pois pho haja re kador jong smart meter kat kum ka jing pentrika mani jela ka jongi ka poi kumba la haja saus pa tingkai kamut ba uang ba kata ka jing tenno ba kador jong smart meter ka dei kendai haja saus pa saus saus la ni pho haja tingka kalong ba bakala ka bangi na kalian jong seng ha kisnem ki baladap ngila ris ya kanika mat ka uang ba ka jing pentrika yo smart meter kanika jela ka jongi kalong da penkiudor yo smart meter kata ka digajing kren hapo house ka khatwe tri umat sa ajar arpo haka khanyo tri umat arjar arpo at u deputy chief minister jong ka jelau badai ru in charge ya ka power menta u ba prestun tensong haka jingkeli ya ka balawan ra da wen ekonomi khmat jong ka umroi constituency ba George Bilingdo habela keli katnula sanction ya ka project nam ta ka smart meter bala keliru katnu ka dor jong way smart meter ban petrikam deputy CM wilayah tu baka sanction amount kemut ka dor la ne ka dor jong project ka poi ba arspa lai po ar crore khandai phun riu lak tangkai but ka dor jong way smart meter u single phase meter ka dei la jam nyo spa sanpo but u three phase meter ka u dei san hajar che spa ar ko tengka like no ka GST abang yo kini ki jingkran jong kini ki jong ki minister usnam arja arpoi bekunjur usnam arja arpoa ngi iba maki ki ongbet bakador jong smart meter kapoi la hajar sauspa nani hapo saw hajar tengka ti nakalian jong seng ila file ka RTI hapo ka office jong hapo jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation haka hau panai mi jong ta usnam habang ilayo ya ka reply napo ka office jong ka nangni napo MECL ngilap ba KLW la Aisha kanika Satnam Global Infra Project Limited haka khanri trik February jong snam arja arhuwe hakani KLW kila ong bakador jong ka kontrak kadai arspa live ko ar crore khandai phunriu lap live ko khandai hajar live spa saw kusau tingka nakabenta ban supply lane ban pendaj ya kisilak prabu hajar teliki smart meter tilada fiken ban pendaj ya kita kisilap prapo hajar teliki smart meter ka celah ka jongi hapo ki district ba fair ngilap ba ka jing pendaj ya kini ki smart meter kador kala poi kamdei syu kumbala ong da kini ki arngut ki minister hapo house ba kador ka detang la jan yo spa san po we ong la jar sau spa tingka lada fi ken without tax lada claim ken ya ka GST ka poi kumba
Kalau ada fikir lang ke GST ban pendat ban thiet yo smart meter hadu ban pendat hadu ban hadu bon dalong tau smart meter kador ka poi kum bakhat ar hajar khandai spa sau poi tingka pi ka ba penlengo yang ikum ka seng kalong ban bangim syai ba balai kini ki angut ki minister hapo house ki ong bakador jong smart meter ka dei tang la hajar yo spa san pho tingka we ong la hajar sau spa tingka dia bangila pat na KLOE ya ka bala ai hapo house hapo yang ni ke company kador jong kontrak kalapoi hadu ar spa lai ko ar crore tengka kaumut ba ladangi ni pedro na kani ka proceeding jong ka board of directors jong MBCL kan namar kani ka board of directors ka ba approve ka ba aya ka jing menjur ban aya ka LOA sa kani ka company lada fipe ka proceeding ka ba dated khat ar 3 February jong snam arjar Arja Karatri February Arjar Arkuway naman hakani ka board of directors meeting kishim ya karai ban aya kani kontrak hapo ka Statnam Global Infra Project Limited nakabanta ban pentrikam ya kani ka smart meter project hangni ro ki ong ba ka board ka approve nakabanta ban aya ka project sya ka Statnam hakador ka bolong arspa laipo ar crore tingka arspa laipo ar kendai pun riulang lai pun ajar lai spak sau pulai tingkah komod bakador nak bentaban pentrikam ban pendat ye kini kisila prapu ajar teli ki smart meter kapoi hadu ar spak lai pu ar kru tingkah komod ba pi haba pi ong ban pentrikam e ka project ngimsim tangya kador jong utau smart meter komod ba pi thit tangya smart meter pin subu smart meter re ba pi ayak project komod kala along kala kelum lang ba pin thit ya katiar ba kaju kopor ban pendat ya kata katiar lada ka sorkar ka ong ba kador jong smart meter ka datang lah hajar news pak san puting ka lada fiken ba ka GST let's say khatwe hadu khat ar spa tingka ka GST kan poi tang hadu hapo jong saw hajar tingka de ka belungo kalong ba balai pat kador mentala lada fiken nadu bathit jong smart meter hadu bana pendat kan poi hadu shipo hajar tam la hadu khat ar hajar tingka komod ba kador jong tiar ba fitiet kaduna bani kador ba fi pendat yo tiar hi lada kador jong smart meter ka shong dor saw hajar tengka lada fisiu yang ni company hadu shipo hajar tam komut baka bai pendat kala shong dor hadu nre hajar tengka ka judon mu kata ka kontrak ka ba PI baka dor jong kitiar kan khamduna kan khamhe ka dor jong ka bai pendat na ni ka bai pentrikam ti kita gi ki bangi ngilap na kini ki kot kisla ki bangi yo na po lembaga RTI bat kawi ko bangilap ru kalong bah hakini ki kot kisla ki la de ban keren syai ba ka installation ka testing bat kumju ru ka maintenance ka shong dor tang lai spat tingka we smart meter kumut ban pendat yo smart meter ka shong dor tang lai spat tingka tila da weekend lai spat tingka plus lai hajar new spat san pho tingka kadang poi tang kumbasau hajar te belungo kalong ba balai pat la aya ka ni kontrak ka dor ko ba lahir la ne ka poi hadu lada fiken bat ka GST le ka dor jong we smart meter la poi hadu khat ar hajar tengka tak hadu benda thiet yo smart meter hadu benda pendat bat benda test yo tau smart meter tikini ki ba ki bom syai ka rukom aya ka akat rukom pentrikam ka smart meter project apa ka jala ka jongi ya ka bana kalian jong seng ni so pandawan ka sorkar ba ka dai ban pensyai mar kini ki jingkren jong ki minister hapo ka house kiba makihi kila kren ki ong bakador jong smart meter ka de kam de kumbala keno baka poi hadu sawajar dan san hajar ri ka detang la hajar sting hadu sawajar tengka ti ngi na kalian jong seng is ngoban panjing syai no minister concern bade power minister ban pensyai ba kumno kat kum ka LOA bala issue sya kani ka Satnam kador jong ban pendat yo we po we smart meter ka poi hadu spo hajar tam ti kita gidi kijing lab kijongi ya ka bala lada ka dei pat kumta bala issue ya kata LOE ka dor ka ba no ka kum ka kamya hak kat kum ka dor kumot kani ka company ka bashim dan ka bashim ni kontrak bat ka sarkar ki ban pendai kan namaru minister ong ba ka dor yang smart meter ka shong dor lah jan news pasan po ringka ti lada fi multiply do lah jan news pasan po kita gi silap trapo ka pisah kam dei ban poi hadu aspa lai po ar group kan ri ka dei ban dunai kata tina kalian jong ka seng ngiso ban kentu ya ke government baka dei ban pensyai lo bini ki kenrum kenram jong kani kajing ai kontrak ya Statnam Global ban pendat ya gini ki tiar lani ki smart meter ka jala ka jong ni
kat kum ka jing tip ka jongi hapo assembly mentau sne maka khanyo tri benai RQR jong benai mat RQR u deputy chief minister jong ka jelau ong batat haduk ka khanyo tri umat RQR dang pendat dan kumba arpunyo hajar kendai spak sauko tu lagi smart meter ti hagini gisngi yo iru ya ka jing penmi ko ini kubor nak ini kinong tre jong MCL di ong ba haduk mental pendat kumba sauko hajar tu lagi smart meter ti lah kita ki smart meter ki terekam haduk kat nu ki terekam impat la ban ong re ka jing ka concern ka jongi kalong ba balai la penterekam yang kador la nela ai kontrak haduk ban kiu haduk kan ni namar kami hab berkador ya ka ba kini ki minister ki yathu hapo assembly kan ngingi kwa banyo jing sya na ka sarkar ne pimut ban ong ba la da fi ong assembly berkador jong smart meter ka detang lai jan nyos pak san po tingka without GST de haba pi iPad ya ka kontrak asong dor haduk 10,000 tam with kendai jar sau without GST kai kata clarification ni kajing pensyai ka sarkar kan ai kan balai ba kajing thiet yo umar bakat installation ni kajing pendai ka kham kiu dor kata kajing pendai ban ya kata ka dor jong unio smart meter kan kita kadi ki clarification ki bangi kwa ba ka sarkar kan ai kilasiu haduk ar sau tri umat song snem arca RQR ka pisa ka balasiu ka dai 100 crore 100 lap pra pinyo hajar sia spak 100 tengka kita ada ke pisai ke balak dia pensiu dengan company nak kebentaban pendat yang smart meter ke jelas